Pulit jong is hasil sisrek hakamit ni sajany kala penlong ya jing Khynra kam awria kabla jur bha hakaleng ki jaka jok sor Shillong ban la yo kem ya ngut ki thei bayat kam awria kynthup ya sangut ki agent ki baya penbej bat kinong le kam awria ya gani jing Khynra la pelong haki benta ka surok hakhandailan Pegasus Hotel Shah Presbyterian English Service Church Marpersha ka SBI Main Branch nalor ki benda ka Surak Marpersha ya ka Office Ambos Lachmiar Shillong bat ka IGP point katkum gijing pentip Superintendent of Police ka is hasil sisrik ba Vivek Sim ya gani gijing Khynra la pelong halor ka jing yok pedang ya ki babun ki jing ujor na ki nong shong shnong ba ki nong trei kam awria lani ki sex workers kila pentrai kam na ki jaka ki baper ki ba marjan ni ki jaka le niam kata ki ying mani lani ki guru dwara ula pentip ba ki jing ujor ka kren ru halor ka jing nang kiu ka jing don ki brio ki badon ni ki jing pang HIV han nong ba Shillong uba Vivek ula pentip ba ya ka ni ki jing Khynra lai lamdu additional SP uba Ivan Dingdo melasan ran lang da ka Deputy SP WCC kong Joti Walang OC Sada Police Station OC ka Woman Police Station na lajmkra mat ki wede ki officer ka district hagani ki jing Khynra khanrungut ki brio ki la shakem na ki te ki jaka bala ka daw haneng kan ba ki dang le ki kam ki bayadei bat ka kam dimet bat ka kam awria Shushu ki Pulit ki la kurupru ya ka wei ka swift desire bat artili ki skoti ki bala pendon kam hakani ka kam baman ki Pulit ki la register case ya kani Hasada Police Station hapok ka kendon saw/san/nyo/pra the Immoral Traffic Prevention Act bat ka kendon shispa shipho jong ka Meghalaya Police Act persya ya kini kibrio